Na ka liang ka jong nga kum u President jong ka Jaintia National Council, da ka mynsiem kaba sngewsih, da ka mynsiem kaba dap da ka jingsngew ïamrem, nga wan ha khmat jong phi ki nongshong shnong jong ka Bri U Hynñiewtrep bad khamtam eh ïa ki nongshong shnong jong ka Ri Jaintia kaba ïeit ka jong ngi ban ithuh sha phi, ban pynpaw sha phi ki paidbah kaei kaba la jia ïa ngi ki nongïalam jong ka JNC. Hadien ba ngi la ïohi ba la don ka jingpyni bor bad ka jingshah thombor jong ki riew paidbah naduh ki nongshong shnong jong ka shnong Rim bad ki nongshong shnong jong ka Elaka Sutnga, ngi na ka liang ka JNC da kawei ka mynsiem, kata ka long ban ai bor, ban ai mynsiem ïa kine ki paradoh ki parasnam ki jong ngi kiba shah thombor. Ngi la mih napoh Khliehriat ban leit sha kitei ki jaka ban ai mynsiem ïa kine ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Hynrei kumba ïuh tdong bseiñ, haba ngi poi ha ka shnong Simen ma, kaba ngi khot ka Umpleng, ki pulit ki la cross ïa ngi da ki kali ki jong ki kumba ki leh ïa kumba ngi dei kita ki lehnoh lane ngi dei ki nongpyntrim. Haba ki pulit ki la ker sawdong ïa ka kali ka jong ngi, ki la kem ïa ki dkhot ki jong ngi, bad ïa nga ruh kum u President bad ïa u General Secretary, ïa u haduh hynriew ngut ki dkhot ki jong ka seng ki la shah kem bad ki la bom, ki la tied lathi ïa kine ki dkhot ki jong ngi. Ngi dap da ka jingsngewsih ban ïohi ïa kane ka jinglong aggressive jong ki pulit Meghalaya, ki bym kheiñ snep shuh ïa ngi kum ki nongïalam seng bhalang bad ki la kem ïa ngi kumba kem lehnoh. Hynrei kaba pynsngewsih shuh shuh ïa ngi ba ka sorkar jylla ka hap ban wanrah kyrpang ïa kita ki pulit naduh napoh Garo Hills ban kem ïa ngi ki nongïalam jong ka JNC bad ban thombor ïa kine ki nongshong shnong jong ka Elaka Nongkhlieh bad jong ka Elaka Sutnga. Haba ngi, kaei kaba jia ha kato ka sngi, ngi ïohi ba ki pulit jong ka district ka jong ngi ki long tang kum kita ki nongpyni ba uno u dei uta u sambor, mano ba dei kita ki nongïalam jong ka JNC. Bad kine ki pulit napoh Garo Hills ki la kem beit ïa ngi ryngkat ki tiar siat ki jong ki, ryngkat ba ki la phong mask ïa lade. Bad ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh jong ka police department kiba la ïoh bor na kita kiba halor. Namar katkum haba ngi pyrshang ban ïakren bad kine ki pulit, balei phi kem ïa ngi, halor kano ka nongrim phi kem ïa ngi, ki shu ong beit ïa ngi, ngi ngim tip, hynrei ngi la ïoh bor na kiba halor. Shuh shuh haba ngi peit ïa kaei kaba jia hapoh ka Elaka Nongkhlieh, ka pynpaw shai kdar ïa ka jinglong jingman jong kane ka sorkar. Ba kane ka sorkar ha ka dur jong ka development ka la knieh ïa ka jakpoh jong ki nongrep kiba ju rep ha utei u lum Syrman, ka la knieh jubor ïa ki jaka ki puta jong ki nongshong shnong jong ka Elaka Nongkhlieh bad kiwei pat ki elaka kiba don ïa ki jaka ki jong ki hapoh une u lum Syrman. Bad ym tang kata, ngi la ïohi ruh ba ka sorkar ka la pynpait, ka la pynpra ïa ka jingïadei hapdeng ki artylli ki elaka, bad ka la pynmih ruh ïa ka jingïakajia pud hapdeng kine ki artylli ki elaka, kaba dei ka Elaka Sutnga bad ka Elaka Nongkhlieh. Kane ka sorkar jylla ka jong ngi, haba ngi peit ïa kaei kaba ka la leh, kam don shuh ïa ka jinglehrain lane kam don shuh ïa kata ka jingïatiplem. Haba kane ka sorkar ka la leh ïa ki kam thombor ki jong ka lyngba ka police department bad kita ki mafia, ym shuh haba rieh, hynrei kane ka sorkar ka la leh ïa kine ki kam haba shit haba rang. Ngi la ïohi haduh katno ka jinglong aggressive jong ki pulit ban khanglad ïa ngi ki nongshong, ïa ngi kiba pyrshah ïa ka Shree Cement, bad kane hi ka pyni shai ba kane ka sorkar jong ngi kam dei ka sorkar kaba peit ïa baroh arliang, hynrei ka dei ka sorkar kaba noh shiliang.